Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki samla ki badan haka kenhun ke Presbyterian Youth Today International Network haka arpsau tarik nailar arja arpsau kila mi syakmat ban nyaj rally ringkat ke jing tho ban persya ke jing jelai udrok hapo ke jela kani ke jing nyaj rally ke bajai jai ke longkum shibenta ban persya ye udrok hak balas dang nadu na civil hospital Shillong shaduk muda dak baburu dak ke jing soi kerteng nega signature campaign hapo khandailat ban penpau ke jing trelang jong baro ban persya ye udrok kani kajing yat rally kalong ruk kum shibenta kajing rakhe ke youth week but youth sunday kaban sedang haka sngi ningkong ke arpun tarik nailar araja arpsau haba ajing kren na kalyang president uba Daniel Stone lingdo nonglat ulong baki samla ki shem shitam ban eno ye udrok chisien baki langop hau kumta ula kentu ki samla bakin ai kajing hikailam shakiwei bakin nomlien ban penankam ye udrok. Kumtangi kot ni wer ya baro ki paipan no song snang barmani snok tilang bangi bersya yau drugs publish bonsa kane kadai bech halor ba kajing kabala wanra ada drugs ye kitna samla jumi ni kendo jing ba om dei tang kinung jaka sor rem ta wat sek jaka nong kendong do te ni kum ki samla jong ka Presbyterian Youth Today International Network ki don ka jing yate hapo boleh ka pante te hangne hapo Shillong di sedang ye kan ya bagi sinu thu ba in sadon kan ka youth week hadir ka arpun terikan sedang ba labing ken haki week ki benta jadi pun hadu December te dari katang ya keren yo drug sudah way naki benta ki ba ka ba khiado ka chiem jong ki babon ki na samla dekane ka bamta ka singi kadai bet ba ka Presbyterian Youth Today International Network kemud ka wala kadai ka ka seng jo ka jong ki samla jong ka balak student ki sa kelan ka nrai ka khotsyo bhai ki weiro ban ya join lang ha kane ka rally but ka signature campaign nung ta hadin nang to ilon ka speech sessions but when singo thu shai ba ye ka jing jong drok ke wesin balak ta kalong ka bastom haban hap kamtam bala de ki nang sab ki kna samla ki kin ai kum ka jing di kai ni ka jing tha si ki wei ba ki de ban persya yu drop ya ne kin yale ting ban pen sko thu kna samla ba kin ya chekmat ba kin tackle yu drops Narun ai hadu ai ki yai ka jing ya ki kat kum kat permission ka pagila yo no bisi ka de bedang na civil hospital satu muda kana muda hanto entrance misdang saka signature campaign senang ka hadan to gidam speech hadu ang to all Assam tiget tidak Assam boro saudong kelen ka kari khasi jenge bara boy ya agi kini kasi kini misi mentah kini kasi kawai arbanta kabanta kabaning kong galong hagi babun balang kibas ngutu ikajing jibro te bakin snowto bakin long pada lakre ban yakun gen blocks dan sebentar ka ar pada ingin sedon kan eka youth week nadu arpun reu tarik jong next Monday no ki ha kelen saudong menta insa kum ka ribhoi sinotro di don ha Oktober dan ta don sekiwe kiwe pada ki ikut hadu December na kapenta ka Youth Week, International Youth Week and Youth Sunday. Kumunong sagan nga don ha courtroom las lam ba nga kumba spouse nam lupa experience don ko. Lawyer to state government. Nga sa to ba ha biya day bat kachile din drugs ki narcotics ki important acts. Te ka kachile jong drugs nila ban yakun ya kan.
Babun kamdai bagin om bagin la pun lada kibru bi sim kia.